Ladangi pai sha halor ka jinglong jingman jong ka skul ba ni hu hi ngila ban ong ba hadu mentahi kani ka skul ba kampat don ya kata ka jing song sengan na kadau ba kinong hikai ki nong trei ba kumjuk ki samla puli ki dang penpau ya kata ka jing persya ladangi pai halor ki jing yakhi ki ba ladep ha kini ki benai ki ba ladep hi kalong ba ki persya halor ka jing lemon jong VC ha kani ka skul ba hadin ka tu pat ka but sa ka jing mi no jong VC na kani ka skul ba bat ki la pen bena dang shen ba kin thung ya i SM sungo bat i feminine marak ba kin long kum kita ki pro VC jong ka nihu hapo shillong bat hapo tura kampus ndrei kani ru kam shem la pen hun pat ya ki nong hikai ki nong trei bat ki samla puli ha kani ka cakap puli ke ai ka daw na kini na kaleng ngi lahir hang tei bangin krani professor lakan kema bat kum ju ru na kaleng jeng ki samla puli hi dang shen ki lawan hang tei post secretariat bane kendu iki minister khnang bagin phatuklar halor kani Teha kabaya dehi bat i professor sungo ngilaya persyang ban phone bat ban yo ya i bangin yakran hindrei ngiklam yo namar ba ila penpau yang i ba impat kwa ban kran i halor kani kamat ti ke ka ba ngiyo ban yakran hang ni soba ban yai ne bat ngi pat snap ya kani ka jingkran ka ministry kamla bantung PVC kane ka kam PVC kade bantung ka executive council ka body ba head do ka administrative body ba head do jo kan nihu tang ka EC kala bantung PVC ka ministry kamla UVC umla namar ka an ka ong ne ka an ka ong vice chancellor unshu recommend kane ka clause ng provinsi ka statutes bala jong ka nihu act and statutes ne ka kot an kan munjungi hapo kan nihu ka ong ba UVC ula tang unshu recommend Hanrei uhab recommend chaka executive council nyong ka EC. Kade ka rai bat ka board nyong ka EC bantung ye kita ki breu bala recommend do VC lane kila pan kentat ye kita ki kertek. Nong rim mangiyeng kum kan ni huta bat kiwe ki seng baya khi badon lang bat ye kan ga baya support ye gini husu pa ka jing khi jongi ni ban betang ata namar haka khasau turik arja afsab ka khram long ka EC meeting kumno haba ka EC meeting ka khanglong kumno VC ula bantung ka bor ayuda wat ka president of India ru kamla ban tuklar ya lene kamla ban ya lat ya ka nihu act statute wat ka ordinance kade ka an bawra hapo ka nihu act bat ka statute kumgi nongsang sinong jangane ka ri ba e jongi kum India ni habburom ni habda ka constitution ue de une shukla bala banungkhen lane umburam ya karni ho ek statutes khamtang sosi bahang ne kapor ban ang khamtang ki professor ki bala senior kumi professor sunga badi professor family kumno ki professor ki bala nang la start ki bala tip thik ya an hande le kumma tip ya an ki pediang ya kani pi kabangi sosi de bangi pediang hakatu kopor ila dep kentat himai aba ila dep kentat nama ki ila ong hi hang to ba ka procedure kambiang kono ka jingthung da ka procedure bombiang ngam tra pediang bat mangiru kum ka ni hota kum ka meta kum ni usu ila dep ong ba phim la ban pediang ya kani number kalong ba je phi pensiap takada de bangi de ni belengi mlaban pediang i manta ya kata ka ju kan notification nama isya isimti kumu provisi ling baga jing thwa na ministry they take tang to ka notification ba pen mi aka khasau tarik November arja afsa lada ni pediang ya kata ka notification manta kalong ka pau be yengi kum ki no hikai kum ka ni husu kum ka meta kum ka kesu kum ka jalla brokwe balengi don kene jing ya khila sausan brai balengi pediang be hatu ka por di bakalong kat kum ka an tamut kene jing ya khi kilan oege kapau bi ke hangi kumina ke kumbangi long ki bre bam suthu e ka anga kanon ni dawa bet kum kan hota ba hak to ko por ngi on kane ka de ka ba be an hadom mentar ngi on bet kane kam de ka legitimate appointment hakata ka nongrim bangi hadom menta hak ni ka khlimat ni on nimla ban pediang yi kini ki amur ki provisi namar ki klem sha thung kat kum ka statutory provision jongi kat kum ka an kat kum ka kot jong ka an jongi hangne kumno ka university ka nong hyal de kumne kan ba yon lat
ki bre bawan na bar ko mushukla ko musribastaba lasha lasni sawan so misra so we nyimte so pande nyimte kin wan be kine ki ui bahapo karni hu don katto karni ngot ki trashnong tramulo ki bala ban compromise ki la ban de yangi ki la ban dum tari yangi ki la ban de nilam yangi khlem da tip ka anga kan Yang iwei professor elashin ti kum tai provisi juga di sekolah ba ni hu but so iwei ru elashin na stisha tura elashin ti kum i professor juga ni hu tura ti nakaliang ka jungi ngimdan persa ngimdan kata kacing persa yenu ru andre kacing persa jungi kadi halol ka prosedur ti kum apply i kacing tungi i latung ru cim sedam daga prosedur ka bambiang ti nakaliang ka jungi ru ila kentai ha tu ko mata bali pat ngilingo ba ila simti kay kini kam provisi hagaba i refer ke tu jo gadia kaba iyo tu sti macam muslim mo banai no ba te nakaliang ka jungi ngila thos tissue sa ministry marma hagaba ngila ya question i ministry kumno ba la shutung i kam guru no prosedur hagaba ngili kendu i ba nakaliang jungi penskau yang ba na ministry kila ai kata direction re ngila ban ai kata ka sti na ni kata jingshai abide bat kata jingyo ka direction jungi na ministry re nakaliang jungi kim simlala ban produce ya kata ka sti na ni kanunu kat keslang je nakaliang ka jungi hi kata jing persa tamdi ru i nani tai professor natura bancing ta provisi dari kajing persa hi kadi lor ka kajing bambiang kajing thung jungi klem proper procedure klem ya ka isi klem kanunu ka jing recognize hadu naki stakeholders for